25th of August. Kublay Yafibaro ngin sa nang bateng ka jingduay bao jisula hikayengi menen fikal mo ngilapoy kokpa jingi ubaha bening ha bening mutaga singiru tuangin ya persyamban sutu ka jingmot jung jisun dau hikayengi ban ong ban khod uble upa ubaha bening na ka city jung Paulus ya ki Kolose kalanong balay dekat bandingkong bad baar sengap Paulus ong ingi gumno te namar bala pun mi pad ya fi lemba du kres to wad ya ki bahaneng sabau kres u shongket hakamon jung uble to im jingmot ya ki bahaneng am ya ki baha kendo kokpa jingi ubaha beneng te haba ni khod uble pa ujungi ubadan ha beneng kamot Paulus song ngi hapkan maugane uble pa jingi udan ha beneng but mangiru kawega singi ni hapoi sha beneng te na banda kane ngi haple yu hangne pan uang pen what ya ki bahane but am ya ki ha kendo umut banong ni deban klet ki jong dan kam jungi hakane ka perthe inre ka donor jungi ka jingmut jam barkha jungi bor de bandan ha beneng namar uble ni khot kokpa jungi ubaha beneng kane kaja naga daw jong ka baptisma niru jisu shang sagar uble shang sagar donor jungi o ban o ni yo jing shai sushu na ka now Paulus bakwet u ongingi na city shaki Ephesus kalanong kabalay kumno ngilaban leyagane Ephesus lai u ongingi kumne sngap katsan kandriu Ephesus lai uang Chris u shangsa haki donor jumpi da ga jingit but to ka jingit kan long ka tandrai bat ka nongrim jong ka jingim jumpi kite ban pule lut kan ngi fikal mo si sing ila pusan halor kan entre manta kan mo baptisma jingit ka baneng amha kando but city baning kong jong Yohanes kalanong ka ba sao the court country Yohanes ru upan kan mo ingi kumno ngin kan mo borbor bau blay upa jungi ba habeneng unyarap yingi sengap ngila tip ba mangi la ngit hau blay bau blay uyid yingi ublay ulong ka jingit pad utaw ba yaisa haga jingit u yaisa hau blay pad ublay u shong sa hau right te kokpa jungi uba ha beneng kaju ka jingi kai ngiyoru na ka gospel katkum u Yohanes kalanong katsaw record R po lai Yohanes ru ong yengi kumne sengap katsaw R po lai uang jisu la jawab jar ba idenga un kongu ya kaktin junga ukpa junga un ideu bat ngin ya wan shauta bat ngin shang bat u sengap ukpa jungi ubaha beneng ukpa junga un ideu kumno jar ba idenga un kongu ya kaktin junga bat ukpa junga un ideu ko himen ko para bayin abang i duai man ka singe kana ka jing duai ko pa jungi ubaha beneng ni hap kan mau kini ki jingi kai baro namar uble u kwa mangi ni kawe ka singe ngiru ngin poisa beneng haganu gurukom jingit bad ka jingit kokpa jingi ubaha beneng on kar ko kadai fi hagateng pa barukon baruman simbakwet